Ki Nongtrei ka Shillong Municipal Board hapo kalama jong Shillong Municipal Employee Association kilapan pau bikinai bteng ka ïakhih da pasangai trekam ka bakilas dang ha ka step ka laipu trek no wieng arajar apoi ha kano pai singi ka Tenat Urban Affairs ka Sarkar jela kai kren bat kinoi lam ka association ha ka jiron lang menteri badikmi yak Tenat ba singaw balang dar ki officer bat kiwi pan ha ba kren chakilat tai ku bor kinoi lam kilai thu ba menteri unra ekren yak jingdawa ka jongki shaw mentrang ba ka jelau konrat ki sangma henrai kendang bteng be ka ïakhih kadau ko bapen long yaki Nongtrei Shillong Municipal Board banyaki kadai namar baka sarkar kampen trekam yaka jingsi katkum ka 50 commission ka association kelapa atuklar yaka dia kam haka yeng syari ka jela Meghalaya High Court balai por shipos ngi yaka sarkar bakan siu katkum ka 50 commission kilaong baka association ka solungo pat bah ka janmit ka apnai trek unai wing kilayo jingte ba on siu katkum ka 50 commission kumta kila sim yak sinjam banyaki ban penbor yaka sarkar ban ai ka jingdawa ka jongki nah kalian jungi ila ai ka assuran yang batang suan of CM na po foreign countries in Siew Ïakhih kan ni kum ka point number 1 banyak keren halor jong ka ni ka 50 commission ka jungi bang pat yo but ila kerpat jungi bangin ya ele kat bala bangin ya care swai kan ni ka agitation de ngi kat kum ka rai hi jong ka general meeting ka bangin rai ben ma ni de ben yo ya ka 50 kumbala rai da ka high court but ke areas ka jungi ni stand be halor jong kata la shai ka program jungi kan ya isya khmat but janmit in se shong meeting ban pensuo pat ya ki ni ki Nongtrei jungi ya ke ai ke jinga kran ka bomi menta ka singi but I minister 50 commission kare ka kumangila kerpan government hadir ma government ka khamla ban snam yang kerpan ni tingi hable ni spokon high court tiga high court badan burom kala penuksan ya ka dikerpan ni tu justice dingdo la ai karai khakna tarik jam 9 March 2020 baga government kare bansew no ya ka 50 commission kumbajiyo first pay second pay third pay the fourth pay rungi hables po high court te punksana ka rim adin tu kami no ka lockdown tingila ya amdu dalam new problem pedingi masa berpersome sarkar rekam seram tingi ham persam se ka court te ka court pada ka issue content te 9 Julai mentau srem ki issue ka jaga fit pay jadi kata pada ngamtim lagi kada hob nai this Oktober kami order ban stay jaga taga fit pay te dekila stay bringin masa bangin hapus ngobe high court ka board tarik ka airport forcing government bagan sew te minin kadan hearing te nakaling ka sarkar mo kung makapisa ka doon bangin ay no tiga court pada kau tu kabiang te pila oman ay te kalabiang te lakot kadban dalam koi hadu janmit pada ngil so member ki kuaban pelai ka tulok karbunga 4 commission tingi berseba menengi penoi ka emergency meeting general meeting te meeting ya rai ba kumdang pidiang ko habang yung ada biyo ya ka fit hob na jula ti kumno ni piliyo be ka barim ka bamlaw lo kani ka kam ka saha ko ka kut tindalale ka ta ni ya tingidu no ni haiden yang ki nakaliang jungi ngile biak syukur kena kut ka saai ka kadang shom hearing menin ba kinai dum balaong manes kumat ba kinai yang kita kepi dan baong badon tak bisa ndai lapor ai kumbanda ka futi te kalang tayo kalang penungo ingin ki staff jong municipal ba nakhamat chedin na din sakhamat long ngim suthu shu ai ka ba ngin le ai ka ba ngin ya chang ta kada man ne ngi sai khat itu ban mang tang long kuning long